Une u syiem na India u don 350 ngut ki kynthei, 88 ngut ki khun. U Maharaja Bhupinder Singh u dei na ka nongbah Patiala jong ka jylla Punjab. Um shym la long tang u syiem, u la long u briew uba kham heh ban ïa kiwei. La tip ïa u na ka bynta ka rukom im kaba riewspah. U long uba khlaiñ ïa ka bam ka dih bad ka rukom im kaba don burom. Ki jinglong jong u ki long kiba phylla haduh katta katta ba wat ki ophisar phareng kiba leit jngoh ïa u ki sahkut ha ka jinglyngngoh. Katto katne ki jingïathuhkhana shaphang jong u ki long kiba phylla haduh katta katta, ka long kaba eh ban ngeit, hynrei ki long kiba shisha. U sngewtynnat ban bam khamtam eh ïa ki paratha bad ki kebabs, bad ki briew ki ong ba u lah ban bam da kaba suk ïa ki jingbam kiba biang na ka bynta san ngut la marwei ha ka shisien bam. Shisien ha ka por ba ïa bam jamit bad uwei u ophisar phareng, la ïohi ïa ka pliang jong u ba la thep kumba 15 jait ki paratha bad ki kebabs bad ka whisky ba pawnam jong u ha Patiala. U ophisar u la sngew lyngngoh haduh katta katta, hadien u la thoh shaphang kata ka jingjia. U Maharaja Bhupinder Singh u long u briew uba jrong. Ka jingjrong jong u 6 phut 4 inshi bad ka jingkhia jong u ka long kumba 136 kilo. La kha ïa u ha ka 12 tarik u October jong u snem 1891, ba la khot ïa u da ka jingïeit Tikka Sahib mynba u dang rit. Kaba sngewsih ka long ba u la duh noh ïa la u kpa ha ka rta kaba 9 snem. Bad dang shen hadien kata u la long u nongsynshar jong ka Patiala. Ka jingim jong u ka dap da ki rong bapun jait, ki jingitynnat bad ki khana tang ki bym lah ban klet haduh kine ki sngi. U Maharaja Bhupinder Singh na Patiala u long u briew uba don shibun ki jingsngewtynnat, u long uba ïeit ïa ki jingïalehkai, u long ruh u nongrwai bad ka arts, bad la tip ruh ïa u ba u im ka jingim kaba dap da ka jingsngewbha. Ka jinglong jong u ka don bun ki liang haduh ba ki briew kiba ïakynduh ïa u ki ju sngew lyngngoh. Katkum ka jingthoh jong ki nongthoh history, u Dominique Lapierre bad u Larry Collins, ha ka kot jong ki Freedom at Midnight, u Maharaja u lah ban bam haduh 10 kilo ka jingbam ha ka shisngi. Na ka bynta jong u, lada buh ar tylli ki syiar ba pura tang ryngkat bad ka sha, ka long kaba dang biang bha. U la don ruh ka jaka ri kulai kaba heh bha, kaba don 500 tylli ki kulai kiba bha tam ha ka pyrthei. Ka rukom im kaba riewspah jong u ka paw ruh ka jingshisha ba u don ka harem 350 ngut ki kynthei bad 88 ngut ki khun. Na kine ki 52 ngut ki la im haduh ban da san. Ban pynkhlaiñ ïa ka bor met bor phad jong u, u ju dih ïa ki dawai ba kyrpang ba la shna da ki kynja jingthung bad ki jingbam ba bang bha. Na ki 350 ngut ki tnga, kawei kaba u ïeit eh, kata ka dei ka Rajmata Vimala Kaur, kaba ju leit bud sha bari bad u, kaba ju mih bha ha ki kam paidbah. U Maharaja Bhupinder Singh u ju pynleit jingmut bha ïa ki kynthei ha ka bynta jong u. U la pynthikna ba kin long thik kumba u sngewtynnat. Na ka bynta kane u la shim wai ïa ki nongshna umphniang, ki nongpynwandur shñiuh, ki nongshna mokordor, bad la wanrah ïa ki plastic surgeon na France bad Britain ban pynkylla ïa ka dur jong ki lada donkam. Ha kawei ka jingthoh jong u James Sherwood ba la pynmih da u Henry Poole bad CO, la thoh ba u Maharaja bunsien u ju pynlong ïa ki kynthei ba u ïeit eh ba kin shong sawdong ka pung jingïaumkhriat jong u ban peit kai ïa u. Wat ïa ka jingkhang ha kamra thiah jong u la pynitynnat da ki jingdro ba sngewtynnat kiba pyni haduh katno ka rukom im jong u ka long kaba phylla bad kaba shlur. U Maharaja Bhupinder Singh u don ruh la ka jong ka liengsuiñ shimet bad u don 44 tylli ki kali Rolls Royce. U la don ka jingïeit kaba jylliew ïa ka cricket ba la ju khot ïa u kum u kpa jong ka cricket India. Ha ka snem 1911 u la ïalam wat ïa ka kynhun ïalehkai cricket jong u ka ri India sha England. Bad hapdeng ka snem 1915 bad 1937 u la ïalehkai bun ki jingïalehkai kiba nyngkong eh.